kubelai shibuni pi perlog ki upai ekni channel na ripanar chantia chẳng pha perlog ekjing kerchan ki yong pi e dewa like share subscribe but comment pi yakni ke channel ke yong kam kadak kajing kerchan ke yong pi yak tu ki wardap subscribe le kubelai shibun kubelai chihjar ngo ki khobor jom takasni kharpratrik rimpang arjar arpulai ki katu kani teli ki khobor na unong san hima wat ksuid ulang ngiah ban peit ya ka bamsap ha Jylla Robert John nong ston rimpang khat nyau trik kalong de se kasin ka ban kong hapo kabri u nyau trep bat ka Jylla hi baro ko wei ba ka snem bat ka trik hashwa ban jit nong mikman sha ka jing dorbar thawan ki kan hun seng ki hab ban mi shakmat ban le sha upaj ba ban pis nyau thu ya ka jing jit nong mikman na lor ki wei pat ki kan hun seng kum ka hito hak sngi tho ding na ka lieng ka HPC ru kalher sha riang do West Khasi Hills District ban pilong ya ka jing yalap election balative kum ka rai e daw campaign election arjar arpulai ban pinshai ki paj ba nong shong ka than mountain road halor ka phang ka jing jit ya ki nong mikman sha ka jing dorbar thau an chong ka Jylla uba Robert John Kharjarin president ka HYC sangkmi habakren hakate sngi ulong mentai ki briu ki dei ban rai laki kirshan casino ne persha bat hato kamde ba ujim sangma bathmu banwanra lai tili ki casino ula pin pawru da ka ba ong ka chingking duar ksuid katno ka pisa pajba kalut ki ong ka duar ksuid non ksuid ne am ya kata ngimtip hanrei haba ong duar ksuid chubu bej badon uksuid imat wat uksuid ulengya ban pej ya ka bamsap bampong hak Jylla chingi hakini kisan senem uba Robert John ulakan tui ki pajba bato menta kin rai da karai rang ba ban ong ngin kilet ya ka kiat ka bayo ngin kilet ek pisa ki spy bang yo chisin shua ke election bat ngin kilet lot ya baro ngin pinsyong nong rim ya kimat ki jura ngin pinsyong nong rim da ka hok bat aga jing shisha ngin pinsyong nong rim ya kala wei ka ba pranai khnang bakari bat ka jaj riu kan kiu irat bat kan e ringiu sachi sin pat nakling usamla lumlang khars emli president ke HYC West Khasi Hills District ulaong kanai ki election kamdei ka tamasa bangi shu ya kemen ngin shu ya bams nyau bha ngin shu ya khawai henrei ngidon kam banjit ya ki nong mikmat ki badon ka jingkit kli shu ulaong ba kum ki pajba banyo ki nong mikmat ki badon ka jingkit kli ka dei tanglada upajba ubadei unong jit udon kamen sim kit kli u Assistant General Secretary ke HYC sangkami usamla joblang Karnayor ulaong balaju yo i ye ki pajbhur ki batlor haki jingmut jing perkhan haki leisnam ki bajuwan sha upajba dak tin jali ja bat ban put troy ye ki kampen roy nakawai kapor sha kawai pat komta ka jing khlew spa chongki kalapau tung kreng ka jing yakop kampen roy kalapau tung kreng henrei ha ushimet uong don ki kampen roy hak Jylla lada kamdon ka an pan khang persha ya ka bamsap hakte kisngi na lor kite ki nong kit kam ki bahakmat ke HYC ladon langru usamla wante bok lengdo General Secretary ke HYC West Khasi Hills District bat ki wei sakawei pat ka khobor pensilu ka congress ya ki kinthe ban yashimenta hakasan perthei shillong rimpang kaseng All India Congress Committee AICC kumba julong kalayai aiman sim yaki kinthe bat kilong kemi bakin yashimenta hakakam san perthei bat kaseng kalayo ru yashibun mut kinong mikmat ki menteri kinthe hapo ke Jylla ki babat bat penyat yaki kam hapo kaseng ki MP kinthe hapo Raja Sabha ki dokot ka National Women's Commission ke badai napo ke Jylla habakren sekilat pathai khobor halor ke election ka ban salong haka arpnyau trik ubnai rimpang arjar arpulai mar halor kimat ki bayadei pat kajing pin kubor yaki kinthe hakasni palei ha congress bhawan harungkat kajing don lang bat ka president ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress ka kong Joblin Jylla ki kirtong longkmi na kaseng congress hakasni palei ka bobbita kalaong bakaseng congress ka ngejru makdon kami kinthe pat kilongkmi bakini simenta hakaban ay yakarai hakaliang kasensyar ka khadar hakani kinti ke babanta kaseng hapo ke Jylla kalasei ya shpemut ki kirtong kinthe ki pasyampang bat ki bastat bakin yakun yak election MLA kaban salong haka arpnyau trik ubnai rimpang arjar arpulai kabaredu ke kirtong kaseng
Day kebadang arprasnem kerta. Ngis nyokmen bakilawan sekmat ban sekri yaki pajba ke Jylla Mekhalia lengba keseng kongres. Ngi kenturu yaki kentei ke Jylla makin wan sekmat pan ai ke jengkerjan yaki kirtong kentei jengi laong ke bobita. Kijipengut ki kirtong kentei baka seng kongres kalasei hakane ke election ke ban salong ki kintup ikakong njanita singchai na klirian kakong Rona Kimdej na nongpo kakong Battalion Dekar na West Shillong, kakong Wenichia Piel Maulong na South Shillong, kakong Bani Da Shisha Kharkhongor na Nong Thmai, kakong Lakentiu Sok Klet na Sora, kakong Pinhunlang Nong Ram na Mau Khonrang, kakong Victorialist Nes Simli na Ranikor, Kadibora Si Marang na William Nagar, Batka Yutora Ji Sangma na Ampati. Kikatu kane kikubor na upengor. Peta ke sorkar ban aishuti tep vod ya kitrai karkhana Shillong rempang khat nyotrin. Chief Inspector Boiler ban factory Mekhalia ula peta ya paro kitrai karkhana ha ka Jylla Mekhalia ban pemda shuti ha ka sengi tep vod ar nyotrik menta ubanai katkum ka section Sanpuar Factories Act katkhandai sabupra ban ailat ikipajba ban tep vod na ka banta ban jin nong mikmat syaka Mekhalia Legislative Assembly arjar arpulai. Kem kipulit ya usuba dong ti penyap ya kalong kemi har yang pon. Nong ston rempang khat nyau trik. Kipulit ka nong ston police station kilalap ksai ya urunar badong ti ban batbor bat penyap desmon ya kalong kemi kapala jia haga khat sau trik menta ubanai hasinong riang poj nong ston West Khasi Hills District. Kipulit kilaya thu ba kilara tokit ya u wei ubriu ya ubala subajur ba udon kti ban tekat jubor ya kajing im jangkakong Metalda El Marshilong bamkuai hadwar ublay hakawai ke jaka klau kabadon hakathan riang pon. Ki pulit kimpat ya thu lagi don kanungut ki badang kti banle ya katei ke kam Henry kilay thu ba kidang penlong ya kajing tokit ba benya banlap ya kijing shisha baro. Henry katkum ke khobor na ki borsnong laong ba urunar baladon kti banle ya kate ke kam udei ulang bor puwen sapap senem kerta napo ksnong maupon kabadai ksnong kabadon marjan bat ksnong riang pot themai tangkini kijing pentip balengkon kublai shibun yapi baro.